This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Hakajing ya chakmat kajing Tohkit benya halor ka kampanyap yo Raja Raghuvanshi balakdo don kti da ka kurib nyong u ka Sonam hakajing sala par baye jongka u Raj Singh Kushwaha hakapakila ai nong panyap hau Vishal Singh Chauhan u Akash Rajput baru anan kurmi ki Pulit ka jala Meghalaya ki badan ha Indore kila rat Tohkit yo Piyush baru Mohit ki bala penpoi ya ka Sonam sa Uttar Pradesh hakamit jongka pratare u jellio araja arpusan Kini ki arngot kile tho bala Phah yaki do Raj Singh Kushwaha ban lejbo ya ka Sonam da ka kali R3. Laong baka Sonam hadin ka jing penyap ya lau kurem jongka hajan parking lot riat arliang hajan ka ksat wei saudong hakan no pais ngi jongka arpulai tri jembang araja arpusan kala pet sa Indore pat sa re ha ka wei ka ying. Ka Sonam haka jing pet sa Indore sa Uttar Pradesh kala tap yala dia da ka burka bat yat klambam klamdi palat 6000 kilometer haka tegaski shwa bakan sa kyam haka step senya jonga khandai tri jelli araja arpusan na Varanasi Gazipur National Highway Ka Sonam ba Raj Singh Kushwaha kidan menta ka jing Tohkit ka ba arsgi da ki Pulit lani ka police custody bat ki laingot pat kidan haka judicial custody ka ba khat sausngi hadien ka rai na ka yeng ka shari haka khat khandai tre ujellio araja arpusan kat kum ki kai pot khubor la ong ba Raj ula ong ya ka Sonam baka dei ban poi sa Uttar Pradesh haka por ka ba biang para bakala poi ha Gazipur district kala pan phone nong disha bat phone sa yeng jongka Hadu ba pelaj ka di ka khubor ki Pulit na Meghalaya kila Tohkit hadu henriungot ki briun na Indore kentop arngot ki kentai ki patrai bat ka Sonam ha office u hinman jongka u goven u blada pan sa Tohkit kumjo ya ka kemi jongka Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kata ika dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba medon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya